kai keri keba iej bat kai keri kabaduna kata kajing iej ya keri India ban syai ya kenega bentah tongin yok menyepek ban ngah ya kenega video nadu basdang hadu bakut katkum kawai naki research balik da kenega Pew Research Center kabadai na po ri Amerika haga jingle research jongka ya ki arpu sautuli kiri ya kenega research la pelong nadu ka pratrik hadu ka arpun rutrik ubnai April jong usnam arjar arpusan klem da penslam tongin yo ban yapet ban nga ya kenega bentah ha kenega po kanu keri ka babun kita kibadan ha kaliang jong ka India bat kanu keri ka badan shibun kita kibamdan liang bat ka India ladangi pai syakari Amerika kabangi sngau ju sngau jan bat kari kabangi sngau I hagi por ki balale no kane kadan hadu 90% kita ki bomdan liang bat ke India hanrei tang 90% pat kita ki badan liang bat ke India kad bagi 100% ki wei pat ki dei ki bomnang banjubab bat ki bomdan liang hae ladangi pai syakari kari Kanada kadan live khandai persen kita ki briu ki bomdan liang bat ke India handai ki 90% pat kidai ki badan liang bat ke India kat bakar lai persen pat kidai ki bomdan ha keno ke liang ladangi pai ke UK lane ke England kadon arab khandai persen kita ki bomdan liang lane ke bomdan kata ka jing I ya keri India handai hadu 90% pat kidai ki badan liang bat ke India kat bagi wei pat kidon kat wei persen na Germany ki bomdan liang bat ke India kidan live huwei persen kad bagi badan liang pat bat ke India kidan hadu 90% kad bagi wei pat kidan khat ar persen na Italy ki bomdan liang bat ke India kidan hadu live 100% harai ki badan ha ke liang jong ke India kidan hadu 100% kad bagi wei pat kidan khat ar persen ladangi pai Sweden kumbalai pesan persen kidai ki bomdan liang bat ke India hanrei 100% pat kidai ki badan liang bat ke India kad baki wei pat kidon khalai persen na France kumbalai 100% kidai ki bomdan liang bat ke India kad baki wei pat ki badan liang bat ke India kidon hadu 100% harai ki wei pat ki bomdan ha keno ke liang kidon kan 100% nari Netherlands kumba 100% kidai ki bomdan liang bat ke India kad ba 100% pat ki badan hai ke liang jong ke India ki wei pat ki dan khalai persen na Hungaria ki bomdan liang bat ke India ki dan lai pu ar persen kad ba ki badan hai ke liang jong ke India ki dan 100% harai ki wei pat ki dan hadu ar pulai persen nari Spain kababun ki parari jongi ki kershan pa ha ke por football ki bom kershan yangi ha ke tukari kidan hadu 100% kat bagi bakarsan yang ipat kidan tang lai 100% hanrei ki bomdan pat hakano ke liang kidan hadu 100% nari Poland ki bom kersan yang kidan hadu 100% hanrei ki bakarsan pat kidan hadu lai 100% kat bagi wei pat ki poi hadu 100% kabumut hakanekari ki bobun kimnang ban kersan lane banam kersan yang ke India anda kini kinong interview kin keli ki ong ngimtip dangi pai syakari kari Chris kadan live 100% kita ki bom kersan ya ke India kad ba ki ba kersan pat ya ke India ki dan tang live 100% hanrei ki wei pat ki poi hadu arab khandai persen ladangi pai pat syakari Japan kari Japan kadan live 100% kita ki bom dan jing I ya kari India lane kita ki bomdan liang bat kari India hanrei 100% pat kidai ki badan liang bat kari India kat baki wei pat ki dan tang 100% hari Japan bunsin ki bun bha kini ki bakarsan ya kari India hanrei kadan ka jingjia ka bajia haswa kane ka jingle jong kini ki nongle ya kane ka research ka bawai na ki briu na po jong kari Pakistan ukam melade baudei unong India ule tam bat ule yiki kam ke basniu hagitu ke jaka kumta kahiar kane ka jing
Sengau jan jong kinong Japan ya ke India. Hakitu ki por bakile ya ke nega research. Hapo ajong ke nega ri Indonesia. Live kundai persen kidai ki bomdon bat kaliang jong ke India. Kadba ki weipat ki badan bat kaliang jong ke India. Ki dan hadu san penyo persen. Kadba ki bomnang pat bandan bakano-gano kala bentah ki dan san persen. Nari Australia ki bomdan bat kaliang jong ke India. Ki dan hadu san pesau persen. Kadba ki badan liang bat ke India. Lani ki basngau tenat ya ke India ki dan tang sau pesan persen. Kadba ki weipat ki dan tang shi persen. Na South Korea ki bomdan kata ka jing sengau jan lani ka jing i ya keri India ki dan sau pulai persen. Kadba ki badan jing sengau pat ya keri India ki dan sau puar persen. Bat kini ki weipat ki bomdan hagano-gano benta ki dan katsan persen. Hagane ke porgin poi nak syaka negeri kabangi sengau i bat kabangi sengau jan pha kham tam ngi ki khasi kata ka negeri Israel. Nari Israel ki dan tang arpnyo persen kita ki bomdan kata ka jing sengau i lane kata ka jing sengau jan ya keri India. Han rai hadu 100% kidai ki ba i bat ki ba sengau jan ya keri India. Kadba ki weipat ki bomnang banong hai ki poi hadu khalai persen. Pila banong kadang duna kata ka jing i jong kinong Israel ya kinong India. Kane ka jia de namar bakadon katu kathma tekum ta kinong India ru. Kimpen i bakidon hakano-gano ka banta. Namar ki isen ai ya kitu ki briu ha kitu ki jaka ngangej piken mau ya ka Gaza. Hanrei lakataru ngangej pio i kadang bun pha kane ka percentage batam kane ka jingdan jong kini ki basngau tenat ya ke India. Kabumut hang ne ki bam sngau tenat tang arpnyo persen. Harai ki basngau tenat ki dan hadu 100%. Kataru ha pedeng kathma. Ladam dan kane kathma. Kinang bun kini ki basngau tenat ya ke India. Harai bakadan ketu kathma. Kidan hi ki baperem ya ka jingle khamtam ya kitu ki bru hakasa. Kumta kadon kane ke jinghiar. Hagane ke portung nyok banya pej ya ka wei kari. Kabamdan jing i ya kari India. Bat kane kari kapha dagi drone sya Pakistan makin wan atak ya kari India. Bakata kadai kari Turki. Kari Turki kadan hadu 100% kita ki bru. Ki bamdan bat kaliang jong ke India. Kadba ki badan pat bat kaliang jong ke India. Ki dan tang arpusan persen. Kadba ki wei pat ki bam tip ban jubab lane ki bamdan ba kano-kano liang. Ki dan hadu kat pra persen. Bat ha Turki ngis ngau tu syai. Baki babuan hi ki dei ki bamdan kata ka jing i lane kata ka jing sengau jan. Ia kinong India. Hagane ke por ngin poi pat syaki wei ki benta kata kalong hakenia. Kane kari Kenya kadai kari ke babun ki negro. Hagane kari ke India ke pau nampha. Bat hakini ki jaka ki pej bha. Ia ki film jong kinong India. Bat ki tip bha ia kita ki aktor na India. Bat ki buram bha ia kinong India. Bahagane kari kidan tang arpnyo persen kita ki bomdan liang bat ke India. Bat hadun riu pusan persen kidai ki badan bat kaliang jong ke India. Bat tang pra persen kidai ki bom tip ai. Bat sakawai kari negro kabadai kari Nigeria kaneru kadan kata kajing sengau jan kabajur ya kari India kata tang lai persen kita ki bomdan liang bat ke India. Hanrai 100% pat kidai ki badan liang bat ke India. Kadba ki wei pat kidan khalai persen. Nari South Africa pat kidan 100% ki bomdan liang bat ke India. Hanrai 100% pat kidai ki badan liang bat ke India. Kadba ki wei pat kidan khatwei persen. Mentangin poi syakiri ki ban penkendit yangi. Andangi lapej iya kane nari Mexico kidan 10% kita ki bam yasha ya ke India lane ki bam dan liang ba ke India kadba ki badan liang bat ke India pat kidan tang lai 100% kadba ki wei pat kidan hadu persen kari Brazil kabangi ngishet support bha haga por football khamtam haga por World Cup
nari Brazil hadu 90% kidai ki bamdon liang batnyi harai tang lai 100% pat ki badan liang batnyi kat baki wei pat ki don khatnyo persen dangi phai pat shane shari jongi ki bon baha ki bas support doyap doyem ya keri Brazil kamtam haki por football saperkhat parlok basa komen banna gawai keri ka bangishet support pha haki por football ka badai keri jong Messi kumbalai pupra persen kidai ki bam support yengi bat 100% pat ki ba support yengi kat bakini ki wei pat ki bemnang ban support nane ban 6 support ki dan hadu lai 100% hangni ngi sngu tu shai bakini kiri ki bangi ngi shet support pha hagi por football kamtam hagi por World Cup ki bobun hi ki nong shong shakitu ki jaka kim support yengi saperkhat parlok andala poi ka World Cup ka bansawan landangi pai syaka total kumbalai pupra persen kidai ki bam sengau tenat jakari India kan bagi bas sengau tenat pat ki dan hadu 90% kat bagi wei pat ki bemnang banjubab hai ki dan liang ki poi tang khalai persen parlok pi sengau kumno halor kane ke video sa komen kane kamdei ke bangashna manga harai kadai ke bangayo na kane kapiu research center kabadai napori Amerika lada piko aman page sa page haka website jong kane iya kane ka benta pinlap shibun ki kublai shibun ngesa kendo pat haka wei ke video